Sngap ayu ka Rubina Iqbal Khan kabade ka councillor kenthe Congress na Indore kala ong halor ka sona phin sngaw lengo banyo sngaw yak e ka ba ka Rubina Iqbal Khan ka ong yak sona tongin yathu yak e ka ba ka Rubina Iqbal Khan kala ong yak sona ka Rubina Iqbal Khan kala ong yak ne shphang ka sonom ba de ban penyap yak sonom hapadeng surok akhmat jong baro ka Rubina Iqbal Khan kala ong ba ka sonom kala penjak burom ya ka kerting jong ka Indore ka de ka jaka ka ba kum kata ka de ka jaka ka ba paunam ha ka perthei bat ka sonom pat kala penjak burom ya ka sonom ka de ban sha penyap ka Rubina Iqbal Khan kala ong ba de ban sden phasi ya ka sonom ka Rubina Iqbal Khan kala ong ba de ban pensitom teng ya ka sonom kum kit Talibani ngakarmen ba phi baro phi tip kumno ka jingpin stop jong ka Talibani ka jingpin stop jong ki Taliban ka long ka ba mabha hagne ka jingpin stop bain bat penyap yaki bru kumta ka Rubina Iqbal Khan ka dawa ba de ban penstom ya ka sonam kum ka Talibani bat de ban ai ka jingpin stop yap yaka khnang ba hakasin ka babut kano ka khna kenthe kan shifting ban le ya kum kane ka kam ka Rubina Iqbal Khan kala ong balada ka sonom ka wan sha Indore ngan thap yaka bat kali yaka bale ka penyap ya uraja Raghuvanshi ka Rubina Iqbal Khan kala ong balada ka sonam ka wan sha Indore ngan kali yaka balada phamkwa ban shongkurim ya uraja Raghuvanshi te phalade ban yathu khaman shwa ba bale pha penyap ya u haden ba pha la shongkurim bat u Rubina Iqbal Khan kala ong ba ngakwa ban kali ya ka sonam balada pha I ya uraj khuswaha te bale pha shongkurim ya uraja Raghuvanshi thani yo jimuntoy ayu da ka ba penyap ya ukhun jong ki we pat ki pru Rubina Iqbal Khan ka ong ba omde ban im ya ka sonam de ban sden phasi ya ka lane ai jing pristom jong ka Talibani Sngap ayu uhenmen jong ka sonam ula ong haden bala yo sngaw ya kane na ka Rubina Iqbal Khan uhenmen jong ka sonam Govin Raghuvanshi ula ong ba ke ka ba ka Rubina Iqbal Khan ka kren ka long ka ba de lada ka sonam kala bakla te de ban pristom ya ka hanrei lada ka sonom kam shim la le yakne baro te kam de ban sha pan stom ngan ya le na ka banta jong ka para jong nga ka sonom hanrei lada ka sonom kala penyap ya uraja Raghuvanshi de ban penstom ya ka ong u handman jong ka sonom Govin Raghuvanshi habayo sngaw ya kane na u handman jong ka sonom Govin Raghuvanshi I kumba udang krishan ya ka sonom Raghuvanshi kumta perlok kene gede ka updates mentagas ni bani yo ya ka updates ka babut sngaw bha subscribe ya kane channel but like but share ya kane ka video khuble shibun